Ngobhai pi baro shagani ka thup khubor menta ka janmit shwaban phaj ki khubor ki babnya ngini pechwai ki mat bakongsan yasoi ke India bat ka Bhutan ka tu ka nitli ki dor khas ban pen klan chu shu e ka jinga dei jongki thep karte i kong amperin ringdo na Shillong na ka benta ki election Lok Sabha Kabenta ka baar jong ka jengkran khaput hapeng ka jala Assam bat Meghalaya kan salong hadian ke election Lok Sabha Wengno Arvind Kejriwal ya ka jengkarpa Persha ya ka jeng Shakem Jong U na ka jeng Bishar ka bahakli do Bat job ka ISRO ha ka ban penhiar khando ya reusable launch vehicle u pushpak ki khubor ki babnya kari India bat Bhutan menta ka sngi kle soi katuk anitli ki dorkhas ki bayadei naga benta ka bha ka myat jongka baro arlyang mamla khnang banang pen khlan chu shu e ga jinga dei parlok jongki yaki kot ki sla la ya samar klyang hapeng ka ri India bat Bhutan ha ka jinga don ringkat lang jong menteri rang ba ka ri India u Narendra Modi ban menteri rang ba do ka ri Bhutan u sharing dope ha nong ba timfu Kajingle yokjat jong Narendra Modi sha Bhutan kan aibor aiman sim ya kajinga dai hapeng kini ki ri daga penlek jingbot khamtam e ru halor ki kampen roy umentri rang ba do ulapoi hanong ba paro menemen step ha kajingle yokjat ka ba arsingi lenter jong u sha Bhutan hakani kajingle lenti jong u umentri rang ba do onse kendo ru yo sim kari Bhutan ujet me khesar nyamgal wangchok bar usim ubasaw jong ka Bhutan ujet me singye wangchok Narendra Modi unsaple pat baru yaka Yaltsin Jetsun Pema Mother and Child Hospital hanong ba timfu la shai kasngi और हमारे लक्ष्य भी एक जैसे हैं भारत ने 2047 तक विकसित देश बनने का लक्ष्य तय किया है वहीं भूटान ने 2034 तक हाई इनकम देश बनने का लक्ष्य रखा है Ikertong ka seng NPP na kabenta ki election Lok Sabha na Shillong ikong Amperin Lingdo menta ka sngi lalai bantep kerteng na kabenta ki election Lok Sabha ka ban salong shen da ka bayasan ran lang da arngut ki sembut menteri rang ba ka jala inong yalam bat ki nong kashan ki bobon ikong Amperin Lingdo ilapoi ha office DC baila thep kerteng yaladi Ikong Lingdo ha kapor by la krensha kin nong patay kubor la panpaw ya ka jing scam ba in job ya kini ka election Lok Sabha Ikong Amperin ibla job South Sian kanthi ya ka election MLA isyakri kum idukhat ka kin hun menteri ha ka sarkar MDA ka bamanta ha ka jo kapor pat usembut menteri rang ba uba preston tensong ula kentot baka don kanu ka jing persha ka sarkar MDA ha kini ka jala barula ongru bakan khambon ki breu ki bala nang wan rungru kum ki dukhat sha ka seng MPP And we believe that in our efforts to serve the people, we shall be able to put one after the other these pending issues. It is going to be a big challenge for me personally. Our own NPP members as well as coalition members, I am sure that together this team will be strong. They will help me. This is something which MP in the past did not have. I have that as the advantage and it clearly poises me in a very, very comfortable position. In fact, I'm telling you, people are joining us every day. Why they do that? Why they do that? Because they have seen it, not only MDA 1, but MDA 2, a matter of 1 year. We have seen a lot of changes, a lot of focus we made for the interest of the state as a whole. So therefore, a lot of leaders, irrespective of which denomination you are, which party you are, but they keep joining. So you understand that NPP is growing. Kabenta ka baar jong ka jinga kran khaput ban pin bet no ya ka jinga kanat hapeng ka jala Meghalaya bat Assam ha ki hindut ligi jaka badang sa kala shapan slam da palat nriu banai
Bat mentapat kijinga kren kila banjar tang hadien balapan benai ke result jong ke election Lok Sabha ka banlong ha ka South Rik ubenai jeliu. Ki regional committee jong ka West Khasi Hills bat Ribhoi district ki dang up ya ka jing menjur na ki buat penyat ke jela Assam banlet penlong lang ya ka jing ban penlong ya ka jing jurip haki jaka badan jinga kenat. Wem alia ganong po ubadeiru udukhat ka Ribhoi regional committee uba admiral bonds em ukermen bahadien ka jing penbenai ya ka result election baro arliang ken penbet no ya ka tarik pakin penbet ya ka ni kamat badang sa teng ha ka bayadei ba ka benta ka baar. Uba asiem la kuburu ba ka jing penslam ha ka ban penbet ya ka jing ya kenat kamput kala ailat ai ka bui ki riushit nyam ban shim ka bui ka jing long jing man kham tam e halo ka nongrim jong ka jing et nyam. And we hope that after the declaration, we hope that the regional committee will decide the date on that, and we could pursue ahead the long pending matter with regards to the talk on the second phase, especially the area of difference in Ribhoi district, which is Nongwa Mautamur, Bordwar, Desdomria, and Block 2. These are the 4 parts which are there in Ribhoi district. And I'm very optimistic this time around that after the general election in the Lok Sabha, we will positively have a meeting and then followed by a spot inspection to Menteri Rangba ka Nongba Delhi u Arvind Kejriwal uloweng no ya jing karpa jong upersha ya jing shakem na ka ying bishar ka bahakle do jong kari ha ka bayade ber ki kambam sap hala ka kiat katkum ki thamei ku bor menta unsalet mi sha ka ying bishar ka bakham hapo katkum ki kindon ki babyang Katnat Enforcement Directorate kalapan pau ka kerteng jong u ha ka bayade ber ka jing bam klop ya ka pisa ha ka bayade ber ka kiat ber kelakot hajar ru ya u haduk khandai sin Watla kataru Kejriwal shimlan lekmi satya da kabakeno baki long bian bat baki day na kidaw san himasima. Kaseng National People Party jong Kadongstone constituency klapan long ka jingalang patba hakas ngi thot ding ban thawla thawlenti banang kampen klan chu shu ya kaseng na kabenta ka election MP kaban salong shen hakani ka program kalawan ban yashimenta da kinong yalang NPP na kishnat rekam baper jo ka sor Nongstone bat kinong yalam ka Nongstone block kentop ru ya Macmillan Bersat bat kiwei habakran chekilat pathai kubor uba Macmillan Bersat ula kerpat ekipat Nongstone ban yatali lang ka wei ban train na kabenta ka NPP ula ongru bakan long ka khlemat ka basngo sarong shibon e na kabenta ka rilum khasi bat jantia larang ijet MP da ka kenthei nashlong Jinglong nang yalam jung la bandon gi jing duna hang yang tai nei ngum ne thawi ko ta ya ni yalang pe tang ka we so ka we gi jing mot ban pen job don buram naga district ke jing Longstein gambrai pat ka mangsungut ka so siga jing tengi ngech kamba kan long ka sin ka banungkong kan long ka history hagari ka jat benri ko jungi bagade ka MP kan thai ka banungkong ka ban le parliament hagari ka tem ka pamenta bat kan long ka buram nak ta ka thain ka dong ni Hadian kawat kabalai jong katamasa Monolith Festival badang shidap danglong dangshen ka IKHADC ka kwa banitre rengkat baka sarkar Meghalaya banang kampen kraw shu ya kani katamasa da ka jingtmu ba jingtrang pantam wat ya katamasa ka blapau nambha ka Hornbill Festival jong ka jela Nagaland Habakran chekidong pathai kubor hakasngi palai usimbut Chief Executive Member jong ka KHADC uba PNCM ulaong ba kila shisha ban penlong ya kani katamasa ka bakham kraw bunsha da ka bapinkan mauru ya ki patba patsan ubabun ubalawan banyadan bentalang hakatamasa Monolith Festival usimbut CEM ulaong ru ba ka KHADC ka kwa banetre lang ru ban ka sarkar Meghalaya ban kampen kraw shu ya kani katamasa Katamasa Monolith Festival ka bamenta usnem ka panpau perthai ka jingril spa ka kolshor barkinong kenti ukhun khasi khara nadu ka bam ka di kiriti ki dostor ka riam ka bed kirukom sinchar shnong sinchar thau bat kiwe make it far more better than Hornbill because the Hornbill has been started long time back. But Monolith, I think this is the only third edition. But still we could gather crowd, that much of crowd. So we are very thankful to the state government for their kind cooperation with us. Through Meghalaya Aid Limited, they work together with us, where all these traditional huts have been repaired, then it has been beautified. So we are very thankful to them. Even the
Even management team also has been financially helped by the state government. Ka Indian Space Research Organization ISRO kalala da ka jingjop ka bakra ban pinhiar khando ya reusable launch vehicle pushback ha aeronautical test range ka badan ha Chalakire ha Chitra Durga mentakasngi hajala Karnataka Ushong Knor ka ISRO u S Somnath ulai kublai ka kinhun barok ka we na ka beta ka jingpinya ikikam ki jam barok klem kanu ka jingtko ne jingthut Hakasian persyang ka baar mentagas ngi hacela kere ka ISRO kalala an persyang da ka job ya ka brake parachute ka landing gear brake ka nose wheel steering system ka onboard navigation hardware and software bar ka jingla jongka ban yaisha ne shan ye ka jinglong jingman ki ban mi na ka jingher khando ka bajubor Kumshi Bintaban Rakhe ka World TB Month Jong Usnam Araja Husao ka Office Trekam Joga District Tuberculosis Officer Jongka Ribhoi District Nongpo Mentagasngi ka Penlong ye ka jingyat patba de kikali auto rickshaw ban sam jing tip shiki patba halo ka jingpang TB la ne tuberculosis kani ka jingyat patba kelas dang nadu ka Office Jongka District Transport Jongka Ribhoi berkelakut no hayo maulong Buntli kikali auto rickshaw kila yeshim benta hakani ka jingyat patba ka District Tuberculosis Officer Dr. E. Calving ila pentip bahaus na meladep kumba saus pa sau punyongut kibriu lalap bakila don ye ka jingpang TB hakri Bhoi District barhau ni usnem ubamenta lalap baladon sau pu arngut kibayo ye ka jingpang TB ila kenturu e kibriu bani trelang haka bani khunpursha e ka jingpang TB namar baka sarkar kathmu barkla penkre ban pendu jaj sendon ye ka jingpang TB hapo usnem 8000 apusan sau punya ngut di bapang TV hapor hoi batang hauli usnam tumai bangi diagnose tumai badang tip tumai bapang TV gidon sau pu arnut te kum ki nongya auto jong kadong ribhoi pia kenduk sibun ki brio haklentiak kelentian kejumpi dengan terpat ye pi bantin ai kenika kubur sekiwe ke awareness program ada kilap bagi nongsong auto jumpi lani ki bahaya ngasem ke jumpi lani ha jingyalang hangno bapisiam ku gini ki dak disin bantin penbena lemi ke kubur kisapang kan jingpang tebi kenang bakila ban Katnat Public Health Engineering PHE kelarake ke World Water Day ha District Auditorium Hatura Mentagasngi halor ka phang pedeng Water for Peace kani ka jing rakhe kala banjur halor ka jinglong bakongsan jong ka haka banwan ra ka shongsuk shongsngan Deputy Commissioner Jagdish Chelani ulalong kumukongsan haka ni kasngi kala don ka workshop haka ba kinong ishimenta kala pleo jingmut lang haka ban pele jingmut kumno ban penne pensa yaki ki wa hapo ka perta ka shula ka ka dei ka jingim what pensep yaka lane water is life don't waste it kadi ka jing rakhe kala banjur ru halo ka jing pindan kam kerke ban pindan kam adkar ka khanang man pentikna ya kala we ka ban ne ban sa shirta na ka banta ka jala Meghalaya Kalimpong Indian Premier League Cricket kan sa sedang mendagasngi mentaka janmit hanong ba Chennai ha Tamil Nadu haka jing ile kai sedang ka kinhun lado bamencham snem ka Chennai Super Kings kan sa yakun persha ya ka kinhun Royal Challengers Bengaluru ha MA Chidambaram Stadium Hanong Ba Chennai. Kajing le kai kat sedang hakapor prabaje janmit. Kiriu cricket kila ap kemilanti na kabanta ban UI kajing le kai hapdeng MS Dhoni badu Virat Kohli ki bani khun persha uwe pan. Mentapat ngin pe kajing long jing man kasing beneng Hanong Ba Shillong. Kajing shit kalong khat new point pra degree Celsius ba kajing krat kalong pra degree Celsius. Kajing ngam ka hau kalong new pulai na kachis pa men step ban riu punyo na kachis pa janmit kala bandan kajing hap slap hakikat tu kat ni ke jaka shwaban poi shaka bakut jong thuk kubor ini pet biang sai siani kimat pakongsan ya soi ke India bat kebutan katu kat Italy ki dorkas ban pen klan chu show ke jing dei jongki kep kerteng ikong amrin lingdo na shillong na kabanta ki election lok sabha Kabenta ka bahar juga jingkran khaput hapring ke jela Assam bat Meghalaya kan salong hadin ke election Lok Sabha Wengno Arvind Kejriwal ye ke jingkrat persha ye ke jing Shakem Jong Un na ke ying bishar ka bahakhe do
But job ka isru hakaban penhiar kindo yung reusable large vehicle push park. Ti parlok katung ila poi siya bakut jo katup khobor jong imenta ka janmit hado bangi dei syambyang bat pila shai kasngi thuble pi baro. Turning vehicle.